Iro try perlok mga number cha sa pat ngapnya sabai pi sya kan YouTube channel ka jing patmai uble ulong babha man kapor ban ngite ba ka jing dot kat lang ka jong ble ha ka jing ka jongi ka long ka badan kam shisha yangi iwe pwe bar ka long shisha ka ka bas ko tanat nama ba lada uble unum dar ka lang bat ngi ha ka jing ka jongi ngi shisha ngi num la ban long kum bang long menta ting di ban ai ka buram ka jing ro shu dem ai ngo ek baro ke baulale na ka banta ka jungi we we menta ka sia ko mane sa ma phikhan diat shapang jong we ubreu na ka bible ubakarteng ujob ti shwa bangin sedang to in pendam kle ka jungi ha ka jing duai au play pa chi ba mane us im kis im try alpha but omega was dang badu bakon ngai ka buram bo jing ro shame try kan dan ban ai ngo eme ek bar ki man le na ka bata ka jungi ibe we belong us im kis im try alpha but omega was dang badu bakon uba ye yangi hadu kata ubala yap nam ta ka jungi ibe we jisu be jangan diklem man ngadwai so ba ban ma be ki pop ke jangi jisu be jangan ngadwai khani klem mat don kalang bani kal bang pule khin ko jong me ban ai ki jinang jista jisu sham phang bakan ba ginla try kan rat ban kam mi ki ha ka jing ko jangi ginong pop ma ba try kan rat popular kang chungi be ki baru in pa ngi dam jisu amen to in plena ka bible ko jangi na ujob kalnong ka ba ningkong khot ka ba arpho we onda kumta ujob ulayeng bad ulakat ila ka jankop bad ulakhi ila ka khle bad ula habdem ha ka khando bad ula mane bad ula ong lungkhot ngalami na ka kpo ka kame jonga balong khot ngan phai pat shata utrai ula ai bad utrai la shimno long balakar khu ya ka kerteng utrai kadi ka khot palop e jonga kalong ka bas ngau tan nat shisha hadu kata ba ujob ula ong ba ka ka ba ble ula ai uble ru ushim long khot ula wan sha khande ka parthai ba long khot hi unle ladangi pet ban pule kitab jo ujob ngi i hangne bakan no shisha ujob ula dan hapreng jong ka jing saja jong kata ka jing pang jistam ko jau jong kata ka jing du ko jau ki baro ki ba mu udan ujob ulong breu brospa ulong ubreu uba kemen but ulong ru ubreu uba iet yo ble kansan lawan kata ka jing ja ha ka jing ko jong u ba ula do no ki khon ki jong u la do no ya ka lok ko jong u but ula do no ya kaspa ka pho ka ba u ula dan but na lo jong kata ula dan ru hapleng jong kata ka jing pang ding sitam ka bala mi kita kito jaw hakamet ka jong u baro shirin yeng ngabo ka jing kali ha phi iwe pi we parlok ba ka ka ba phinle ada jia ya phi kumne hatu phin ka no yo blei hatu phin ka no ta kan sip ka jong phi ka ba ajia ka je em ka jong phi ne phi ka no ye no parlok be jonga ujob hari ula yai sha ek baro bad ula yaro na buram ya ka kharteng ka jong blei ula ai ka jing yaro sha blei bar ula ong ma uba ai bar ma u bashim hande ka bas ngau tandat ka long ba ujob ladan ye ki parlok ki jo u ba kini ki parlok ki jo u ladan ka lang bad u ha ka jing ya lenti ka jo ujob ha ka ta ka jing pang ji stom ka jo u ha ka ta ka jing sko si ka jo u ta ki parlok jo u ki ladan ka lang bad u parlok nga kwa ban phin parkhat phin pusan halade ba lada ngimi uwe to aja hakamet ka jong yeru kandong isko pang kandong isko saja kandong isko shitam henry perkhat ya ujob pan ubalami baro shinren yang ke ka bang u isko hangning yu i ya ta ka jinget bat ka jing iet ka jo ujob ya ublei kumpang ila pule ha ka populis dang ka jong yi ha ujob ka long banding kong khor ba arpho we hangning ila i parlop e junga ba ujob ula ai ka jing yero sho blei hangni ula ong ba try ula ai ba try ula shim long balakar khu ya ka kerteng utrai ha to manga ban ma phing ila ban le kumta ujob shim la le pop what da ka shintur ka jong uru to in pen na ka bible na ujob kal nang ka balai khat ka bakhat we balai bangam shim la yam no nadu ka kpo balai bangam shim la dkut min sim habangala mi no na ka kpo kalong shisha ka ka ba ba yo breu ba unsha ya ki ni ki ha ka jing em ka jong u henry ha ka bakut ka bala jia yo job kalong ka bas khautan nat bha tungin ya pe no job kalong ka basau phu ar khot ka bas pho but utrau lapan phai no ya ka jing long brau ujob onda ula duai na ka benta la kilok but utrai ula ai ha ujob arsha ya ka ba ula don menshwa hangning lai pule ya ka jing shisha ka ba atho ha ka bible ba
hang ni la I pa lo be jonga ka ka bau blei la le ya ujom hang ni ujop la yo harsha ya ke ka ba u la do no hang ni ke ka bala ja ya ujop kalong sha ka bas ko tan dat bas ngam namar bang ka kwa ban itu pia kan dia jadi tu khana ka jong ujom ka dei namar bangat te badan katu kan ni na pedeng jongi kiba sha ya ka dia jing sha shitam kumba ujom ula sha kibala ma de ka jing kibala ma de ka jing shitam kibala ma de ka jing jinjar kibala ma de ka jing do jong ki ya ki ba ki don ki ba ki ba thon ki jong ki ba ki bala temru ya ka ta ka jing kha ka jong ki sha kan de ka par thai kumba ujom ula tem par lo nga kan tu phi we pe we tas ko bha ban long ko ujub yai sha ke but ai ka buram ba ka je ro shoble to long ta ki brege ba yai ne ba yai bat ya ka khti ka jong ble wadam inno yo ble da le ru what happening ka jing men but ka jing so bha tani ha ka jing jinjar ka jing shitam uble undan ka lang bat phi man ka por un am inno phi da le ru kan mau ya ka je to khana jong job kan mau ki jing sha shitam ki jong job kan mau ya ki ta ki jing ke ba ula sha to long ba phi ru kum ujub kat bala banyai ya rop na buram ya ka kateng ka jong ble ngilong ki bopop ngilong ki patalat ngilong ki baduna bon sin ngi hap henry tun khe joy ban ngin yeng banyai ya le pasha ita ki ki bopop ita ki ki ba sndio ha ka jeng pa jogi tu blin kut khui phi iwe bi we ban ngai ngoi yo ble ya ka jing rat kat ka jong u bat phi iwe bi we nang Jingshem banang de shakhmaru un yai dan ka lang bat phi